shibenta ban pen klan ya kasen sha khadar shakish nong ki tha bat ban wan ra ya ka jingajan hapreng ki bor sarkar ba ki pai pa ka sarkar jala kala stang sugiski ban pen kala ya ka jingte kat kum ki juk bamenta bat ya ka rukam trekam khantam ha ki jaka ki badan shaki jaka kendong bat ba jingai ya ki bala shu bat kentat ya ka jingnan kam bakong san ka jongki halor ka ni ka senjam Myntri Rangbah ka jala komrat ke sangma ha ka sngi balang ula Plie ki artali ki block integrated development complex ha East Garo Hills district kaway ha Songsak bat kaway ha Dambo Rongjeng kini ki complex ki day ki jingte naka special assistance to state for capital investment SASCI scheme kabatmu ban penthamai ki jingte ki bla rem jong sarkar bat ban kentiu ya karukam ajing shakri Hakane ka program Plie na simentalang do Myntri katanat Community and Rural Development CNRD u Abu Tahir Mandal u Myntri ka Public Health Engineering PhD u Marcus Marang bat KMNE ba kentup ya u Jim Sangma bat Rupert Moment na lor ki padpa nong song snong